Pyrthuhbud nakaslem jong unongsan Hima. Kani ketika donation kendra Shillong duplicate. Hagani kapur min hikaya pi kumno ban rap kumno ban riang hakata karukom bakanam pensniu ya kamay mariang kaeg nasi kalong gabaton kam hado katata haba page hisen page la I kamka ya kane ka jing Pyrthuhbud une usamla ya karukomle nekren jong kiwei henry haba perkhat jeleu kane ka dei penban kasap bakerpang ba ublei ula ai hau ya ka bakum kane kasap ban Pyrthuhbud thik ya karukomle bat kren kiwei phila ban shem tang ha ki katu katni hakaktin nongwei ya kane ki jukhot ka mimicry lane impersonation tengkhat ngijuyo I tangha ki TV program ki bana shabar ya ki brew ki badon ya ka bakum kani kasam henry mentapat ngila ban yo I ba usamla khasi penar jongi ro udon ya ka bakum kani kasap bakerpang kabanyar banshem une udei usamla Wanchwami kharsano khon jong uba shami cliff lalu bad ikong marvelous kharsano basyong basa hatempang yaw musyang joai Wanchwami ula pendep ya ka jingpule BA na Thomas Jones Synod College joai usamla Wanchwami ya uba ki jukhot uchwami udei uba sengau tenat bha ban pen bernia ya ki khena ki samla bad ulong ro uwei uba yarap ban pen sengau bha ya ki perlok jong u haba ki sengau si tang da kaba ubiria tangan perform jong Kim Jong Un beri leader North Korea. 이 턴놈을 쳐들어 아미 차이면에 있습니다. 이 턴이라 봐. 지금 뭐지 다들 지금 도이다. 근데 턴나라 튀나. 오빠 튀면은 uchwami ulas dang ban Pyrthuhbud nado ba udang khena daga ba usdang shwa ban Pyrthu ya ka jingpa jong kisem bat kimran dang hakine kisngi ulas dang ban Pyrthu saya ka rukom kren jong kibreu ulalong shisha ubadon ya kata kasap ka bakerpang ban le mimicry habangi page ba Pyrthuhbud ya ka jingkren jong ki actor Bollywood bat Hollywood Tem đây ru jong Ktik Roshan dong film koi mil gaya. Hala, मैंने चालू नहीं किया माँ मैंने कुछ नहीं पता मैंने चालू नहीं किया ये सब चालू नहीं किया माँ मैंने कुछ नहीं पता Terus te dong Sony Doll. Oi, beda kush dah pertama. Ye, dah kilo kahar. Oi, peraje. Ye dah kilo kahar peraje. Ye dah kilo kahar peraje. Oh man, I'm not going to sit inside a car like this, man. I'm going to catch Ricky Chan. I just had Ricky Chan. I know he's a mouthy bozo. I'm going to catch Ricky Chan by now. Oh, you James Carter. You sit inside the car. I'm going to catch Ricky Tan. No, you don't know here in Hong Kong. You don't know here in Hong Kong. You catch Ricky Tan. You will die. If I die, you die, Lee. And both die, man. We're brothers. We're brothers now. If you die, Lee, I'll die. No, no, no. No, you sit inside the car. If I call you, then you come. Would I come? I'm ready to call. I'll come. I'm not a gunfer, man. I'm your brother. James, you see James Carter. You James Carter, you sit inside the car. This is Inspector Lee. Hailing from Hong Kong. I know the people here. Oh, come on, you know the people here. I don't know the people here. Come on, man. I'm going to catch a Ricky Chan. No, you...
Không lấy buồn phi nông sành mà và phiวันhiền cho ngàiปอดมันชิมในอินเทอร์วิวที่จริงๆยังคงกว่ามันออกเพรสตลอดไอ้งออีเบลย์นมาว่ากันนี่ก็ได้ก็สับกบูไอ้งานนัดดูปอดังริดมันได้ตั้งมันตามมันเนี่ยได้นัดดูปอดังริดนัดดูก็ปอดมันดังช่องคลาส2คลาส3aku tak kapur ublay wahai ngamat kata len kaban pertu ki merat bat ki sem ki dok kumta mde ki brio ndai ki merat ki mereng hadin nang tapat kawan segaban pertu kumno ki brio ki sound paper ngalak ban pertu iki tai Jekum ki ki jat pinang ban pertu bon ki jat ti kat bangai ihi ngalak hi ban pertu lanyok pingam long bo perfect ndai ngatrai namar indon bo perfect ndai ngatrai ladang ngalak ban pertu don ki bom la ru mlen ni kata ndai bon sen to kat ki bangam yok sngo ngap pertu kini kita Ngano pesta bon penpau pertai ya kini ka jingle jang ya kini ka sap ka bau ai boleh nga penpau pertai ban i ke pajba de tang mata mene henry ke jing syadang rit nga set perform hi apa district library usnam 2008 kat banganang syong kelas 4 ngapa kum kimerat dia kata kapor ngas ngo burom highway ni no kai jong ke district school ne ai men sim hai ngai dai dai miss ka healing do hoi aduk mentang ngadang burom i wat ngami i so i henry ngadang nek kata ke jing burom i encourage nga perform kum kimerat kata henry manta ti dang menta ki kisngi por kan ngami perthai biang Kalong ke baik ni ke simpor aduk kan no ban Pyrthuhbud ya ke jing keren jang gitu kidon ki jat tu don ki ba sok kidon ki ba dang bunsin nganang ngalak ban Pyrthuhbud untuk maksimum ka simpor 1 minit ni 10 minit ban Pyrthuhbud kidon ki ba ru man lak ban Pyrthuhbud dan steng kenta ni kenta ai ande bunsin nang 1 minit tang shui i ngalak ban kopi kan lam dai ka sur ni ka expression lam dai expression dai ka rukomia ka jingdon usamla Wanchwami ya kum kane ka sap ka penkemen pensngeu bha ya ki perlok ki jong u khamtam ki baya jan bha bat u namar kat nu upentengen pensngeu bha ye ki hakapor bakidon haka jing sngew si da kane ka sap ka ba udon đang lai skuri ô chong hodin yong nga chong khmat yong ô te kiu ka mach mai to mach ka ban te sia thik ka mach ye wat upun ye pero to wa to dei kiu dei bru han pia tu ô ki ka mach dep nei te ye pa yu to mach ye thoi to mach han pia man ti bi to han pia ô ki ka mach te ngai nga semen tip ai vi ka mon tang nga semen nga hawo pa ye o le de sor kaya empor hawa abe ye record voice le de sor kaya empor hawa pa ye o le de sor kai bru u chutia ba bru man nga hechem to wa chisur ong le do ong iveli mut iviyong bi o kam nga pathan ko wi nga bakla me wi nga yo order ni jga de kamen order khai o chi yo o ta ne Wanchwami khai da tip o hay wen dur nong chi yo khai o pu yo o nga hai le ne hello le nga der khai chwa o man pop than hujan man pop than hujan bu nga chiklam ne than tang khai a tang kamen te men se mo tip kaman namne te ini le Wanchwami he snaw yo nga no mem man gi wo pen snaw si I man gi to kam ko doi ba ko yu pen kamen ye man sien yo ini ba o yu pen khan ne ba ir khai man ga doi ba ai ik proma chisin man gisngi gwa eng tu gisngi na do khai step em snyo khi ai ti man sim snyo dio dem ni ten he por sngin kamu ta I barbori jo le video call jo Ïapler kam tu man di le video call o man the empor record the voice message ro kini pen berngia gi pen berling no gi waro I ti yo khiai man sim yo pe te ga sngi man di promo man ba chbe de jo ya phone am tu te berling lut waro kamu hadu poi janmit hadu ong yo te kublai bun san wa ma ing entertain yo me isap mi phong wa mi pun sting wa what I jingkhia yo em te
tem to dungai le ki perlok yong I barabor jo ong bai ni bat ju yo man semi nung ba kini ki sap ki phongku blai da karkhu yo La da chra mi lam pen ke meri ami jan ke te ke bete raj rais bete koi be danda choda nahi hota adar ke baad koi dan nahi hota कभी राज बन गया तू man sket ka jingker ku yi yo ikaw ni porlok uwa ye u pen kemen yi leng bag te kisap kyong o ngale emi por man de stress man de depress man le ne mo he man bru emi ko jet jing snyao si jing perkhat le denga hi share ol ni communicate o emi te snyao si snyao kamu biar lut roi te snyao si what he por stress hale re le dengam yo u phone le new text new you o le de pe yo video kyong o le videos kyong o le da snyao kamu de relief what on e bha yo or khai te hanga chu semen tip argue gi lok jor yong o kamon snyao le pe yo san sin rusin ni jo che jo video le snyao ite ir khai yonga memman beladi mau champion wato ini le kyong o reklamo ku jaj ma ki cho le ni le ki le da le wi wan le ngai ni kem mam ho ong pi o to le u yo snyao si pi le ni le u yo pen hurt u yi pi te o le u wato em ko te kan sin open kemen open khai I mau em ngate jing ku slai mau em ngate jing do jing kermen mau em his nyao si henre o le u open khai u I namar ga jing ngam dei ba ka jing le jong kan ni ngam dei ban hot I kwai ngam dei ban sungsi ban thang I kwai ande kan ni ka dei talan ka bau blai u ai nga pi wanam sim su thu ba klai nga pi ka jing jong ka dei ban kemen ban Pynrkhie ban rumui ni kwai kam tam ki don ka jing sungsi tengah kata ka dei ka jing jong ban Pynrkhie ban kemen ban sen ni kwai om ban sungsi I kwai 93.5 FM, it's rocking. Kau boleh di mana bersama 93.5 Radava Mates rocking mentang bersama VJ Wei Ijing Wai babang bucian tu ada tambah kadai ke Jing Wai jadi bang ramai kerku mo imat kadang kadang kenal ayung ngam tem ngaru ngadon kadang marwei suni ngam perform yefi kadang kadang ni dengan kadang request Jing Wei ibado nang te napo kasnong kabam tip kerteng namai ibado ido iga ngam tip tambah idon kadang tangin bersama VJ gini Jing Wai babang bucian jadi bang ramai kerku mo imat kadang dia perlu menangi yang kau request na iwe ite beri kejiwai hang kini kata kejiwai sok lengem coba rana kau ngohi di kata ite iketeng ida pisisya tinggal tidak pisisya mo dari tang ma pisisya tu pensngat diri jiwa soalnya dikiwei paningai gumjo thank you video sa kan tho haba pikiran gini kan jaya nagiwen phi ka jing im te si sen hi ba le ek ba bha te kidon ba kan tho ki ba ban kidon ki ba sport ro kidon ki ba kan tho ro kidon phi menen ngai I ka wei ka status bobo wei brio banga kren phang ka relationship pi ka advice ti mano bobo ngam tep bo ada kten sneo hadin pi kitor ko wei ne ki jing tho ki don ki ba kan tho wat comments ro han rai pi ka jing im hade phile ik ba bha ki don be kan tho wat blai ro u e jingi han rai pon sen ngi brio ni tem yo blai na mar blai nim sto ik jing e jong blai ni ngalai ubreu ngasa kan tho ba don ba kan tho tan rai ngan ong gum no ka bible ko ong ba mo pi ka bible ko ong la da utrai udon hagaliang jonga ngan am septing ubreu ula bale ayu nga kata ka dai ka message kan bang nganam ting ngan ya bes nang ublai udon haswa jonga ngan bot na din kata ka dai ka jing im jonga Wanchwami Niki part 2 and this is my mail and my pride guys and this is part 2 guys minta kasih ingat penipi kamu ban bam nu kuai ulong kuai babang ba khangi ki kasih
Then I got now. Dan go away and I just need to be one of them shouldn't chicken raw. Namarcanero go away and I got chicken nine. Okay, guys? See you guys next time. Haba persyang ban kali na uba niki ubalong uway na pedeng kiba Wanchwami ula Pyrthuhbud ya kerukom keren ke jong u halor kumno usngew uba niki ulaong badon kibriu kibala ban sngew tho bakla Wanchwami ula le ya kane ban penthok bria ya kiwei henry kamdei pat kumta ulaong ba kane ke jingle mimikri Wanchwami kadai kasap bakerpang ba udon bat udai ban penpau ya ka sha ke Pyrthuhbud. Kublai pibaro ngadi umirchi arjeni kisi na 91.1 mirchi it's hot but hangni klimat ngakwa pna ai kublai kerpang na kabanta uba Wanchwa uba don ya kasap ka kerpang banle egata kabaki ong mimicry lane ban penbud ya sur rukum ring sur jang ki ba bon jat ki breu but kani kalong ke kasap ka kerpang ba bani usamla udon but lengma ki video ki ba ngilala bani ki ba along viral but kala pau shai ba uni usamla udai ubadon ya kasap ka kerpang shisha kumba u Johnny Lever u Kapil Sharma but ki ba bon jat ki entertainers ki ba don ya kasap banle mimicry kala long shisha ki ba lala pau ya kasap ko jang ki kelen satla ka Pyrthuhbud but kumta uni usamla ru udon ya kasap ka kerpang ba lese bon balang ki breu ki sutu bakla bagani ka jingle ka jongu ka mimicry kalong berpentok brea lane ban kentok henry kalong ke ka bakla namar ba kani ka tang kasap ba ula ban pendan kam ban pen bernya yang hilang baro te kumta ngakerpa de hilang baro skoba bani kershan lem you da ka ba via like subscribe ya ke YouTube channel jongu kumju Facebook ban Instagram baru ban I men sim yang nu samla ban nangla ban treshitom ban kamput tebet yeladi hagani kasap ka kerpang ba udon bat kumta ngakitbok keriwang ya u bat nganang kerman ba unangla ban kiu shaprang hagi porksi ki banangwan kumbangi imta kadang gawe ke video jang fi ke balang viral lah menta ke ba fi pembot ya ke jingle jang ba perston tentang i deputy CM lah atau ke ni fidan jingbut ai selendet ni fi kwa tang ban pen bernia ki ba Pi kato ka viral video nga shwa ba kinring pengasik perform ki tangi parlok mat bahing basemong andre kato ka video kadai ngalaong i wei bahayang jonga wanam ring yang mo bling ngadai ngakwa ban pen kemen ya pi kot tang hapi tenre tip kumno i kum pen viral ya kato ka video tuka jingmo jonga mdai ban pen susi i sar perston nei ka bahayang basem jongu kadai ngaperform tang itu i bahayang andre ma i pat iset kelana ngno ipen sopreng amtep andre ke jing tmu jonga mdai ban pen susi andre ban Pynrkhie ya ita i bahayang kan namra idon nang susi tengah Pynrkhie i tengah tahi nak dia macam ngayu i bai ni i kong i long i basta ado ada so from the government I would like ban airu yaki scheme ki ba per nakaliang jongga pule putih ya ka ba ke NPP led MD government kada de ban pular longgungkan usamla Wanchwami udon kasap omtang ban Pyrthuhbud ya kiwei henry bantem ya ka mandolin badro ban put ya ka mouth organ coba suami hatu fi dan jimut ban kamai pisah nagan ni ke jingle jang fi ya menta te ngam tip mo tamba ka YouTube channel jonga ka don hi bekerteng tikal tok ngalak sedang YouTube channel tang hi kata ka kamai pisah tengam tip ka song pat ba mo ban subscribe ni ban share na ka song ke jingmo jong ka mon jong pi gen ban kershan lem te ngarpa ru i QR ki YouTube channel ho nya kble sibon ni guys ya kijing support jong pi ya ngai kijing e jong pi nga handai nga tu kwa ban ong tang ko ban nam post kai ni ka video jong ha
chaka YouTube channel jong phi la ban subscribe phi la ban share ban bo i ke link ne le han rai ban bo ka jong nga se phi ban re-edit ne ban sna memes ne ta ngam sngo ngam kwa ken kata ke de jing thmu jong nga bat ka message jong nga haba pet ya ki video barok kanika sap jong Wanchwami kalong shisha ka ba pher bat ka ba kerpang namar ulayo shibon ka jingero na ki ba pen kino ki ba pet ya ki video jong u kimla klem doviat remuny wat lada udon hapdeng ka jing sngosi ru. This is my fake opera. Mày, thì nuôi rồi nó khát này hello. Tao, ê, bờ rồi làm đâu? Tao, tao, ê, tao, mẹ kết bà gai bà, dạ qua trong steam man luôn, gạ như con gà thế đấy, cái này tưởng ấy bạn qua phun rót ra rồi mà này chán rồi, ngáo buộc được lắm, tao, ấy ông ấy cầm mềm cái rút cái khăm mà rồi không, ông ấy cầm bằng rồi. Ijab yang pi hakanika constituency Wayu senchar ye hok yang pi ya waro saman lang i Apikiru dayo pida uni ubru Apikiru dayo pida uni ubru Stat sang pi